Khublei ïa phi baroh. Na ka Gospel katkum u Ïoannis, ka lynnong ba 6, dkhot 58. Une keiñ u long u kpu ba wan hiar na bneng. Um dei kum uta u kpu ba ki kpa tymmen jong phi ki la bam ma ki ki la ïap. Hynrei uno uno u bam ïa une u kpu un im junom. U Jisu la kren ïa kine kiei kiei haba u hikai ha ka synagog ha Kapernaum. Te katba ngi dang don ha u bnai jong November, bad ngi dang kynmaw ki baïeit jong ngi kiba la khlad, nga shu kwah ban pynkynmaw ïa phi bad ïa nga ruh ka jingkordor jong ka jingduwai jong ngi na bynta kito kiba la khlad. Khamtam lei lei ka bor jong ka jingkñia mass. Peit Jisu u la ong kumno? Uno uno u bam ïa une u kpu un im junom. Ym dei kum uta u kpu ba ki kpa tymmen jong phi ki la ïa bam bad ma ki ki la ïap. Te na bynta jong ngi ha ka jingkhawai ba khadduh, u Jisu u la ai ïa ngi ka sakramen jong ka Eukharist. Bad hangto ka met jong u la ai ïa ngi na bynta ka jingbam. Bad mynta ha Gospel Ïoannis u kren lypa shaphang kane ba un sa leh. Te ka daw u ong uno uno u bam ïa une u kpu un im junom. Kine ki baïeit jong ngi kiba la khlad, lada ki dang don ha ka jaka diengpynkhuid ngi ong purgatory, souls in purgatory, ka jingduwai jong ngi na bynta jong ki ka ïarap. Thik kumba, peit, haba ngi ai baptisma ïa ki khunlung, ki khunlung kim tip ei ei shaphang ka jingngeit. Tangba halor ka jingngeit jong i mei i pa ngi ai baptisma ïa ki. Bad da ki la san ki la sngewthuh. Thik ha kajuh ka rukom, ma ngi halor ka jingngeit jong ngi na bynta kine kiba la khlad, ngi ai, ngi tyrwa ïa ka jingkñia mass na bynta jong ki, bad kumba u Jisu u la ong, un im junom. Kane ka dei ka bor jong ka jingduwai na bynta kito kiba la khlad. Te ngin ym thait ban duwai na bynta jong ki, bad U Blei ba don bor baroh, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid un kyrkhu ïa phi.